Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ka bun ngi la ban rat da ka jingtrei shitom jong ki nonghikai, jingstad ha ngi phi ai. Jinghikai ba bun nonghikai mynshuwa ka roi haduh mynta. Khublei shibun nonghikai jong ngi, phi la aiti na bynta jong ngi. 50 snem ngi rakhe Jubilee, RCLP School ha shnong jong ngi. Khublei shibun eh ko mei ko pa, phi trei shitom na bynta jong ngi. Phim kheiñ satia jingeh jingkyrduh, phi kwah ngin long kum ki mawlynnai. Jingsnem jingkraw ruh ha ngi phi la ai, ban kohnguh ïa ki nonghikai. Phi kyntu ba ngin don akor babha baroh kum shipara. Khublei shibun nonghikai jong ngi, phi la aiti na bynta jong ngi. 50 snem ngi rakhe Jubilee, RCLP School ha shnong jong ngi. Khublei khublei, leit suk leit saiñ, to U Blei un nang kyrkhu kyrdoh. Ngi ai khublei ïa phi baroh lang, ba phi la don lang mynta bad ngi. Ngi kit ba kit biang ba phin shait phin khlaiñ ha ka jingim jong phi. Ngim don ei ei ban ai kyrliang ïa phi, U Blei un kyrkhu un da. Khublei shibun nonghikai jong ngi, phi la aiti na bynta jong ngi. 50 snem ngi rakhe Jubilee, RCLP School ha shnong jong ngi. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka skul Umsawar Roman Catholic Lower Primary School ka la rakhe pynkut ïa ka Jubilee ba 50 snem ïa kaba la pynlong ha ka 8 tarik u Naiwieng 2024 ha shnong Umsawar, Mawkynrew Block. Ha ka jingrakhe ba 50 tylli ki snem ka skul RCLP ha Umsawar kaba hap ha ka jingpeit jong ka Holy Cross Parish, Mawkynrew, East Khasi Hills District, ka la pynkut ïa katei ka sngi da ka jingleh kmen pyndon burom ha ka khana lyngkot ba la pynsngew da ka samla Biolin Mynsong ka nonghikai. Ïa kaba la batai ïa ka jingsdang jong ka skul ïa kaba ym lah shuh ban lum naba ym don jingthoh jingtar, hynrei la shu lum beit naduh u snem 1974 da ka jinglah jong ki nonghikai skul barim bad ki phadar ka parish. Na ka liang ki bor skul haba pynïaid ïa ka jingïalang barit ïa kaba ki la ai burom ïa ki nongseng kiba la prat lynti da ka dur sah kynmaw ban ithuh ïa u synñiang ba ki la noh ïa kaba la sam da ki kynrem ki lyndan kiba kynthup ïa u Bah Banteidor Lyngdoh MLA ka Mawkynrew kum u kongsan ïa kaba la don lang u Bah Martil N Mukhim MDC kiba long ki nongnoh synñiang. Shuh shuh ka Managing Committee ka skul ha ka jingïalam u Secretary u Phadar B John u Lamphang ïa ka jingthmu jong ka skul ha kaba ka khynnah skul na ka skul RCLP ka Kong Mary Sha Nongrum bad u samla Drasing Suting ki la pynïaid ïa ka jingïalang. Jong ka Umsawar RCLP School ha kane ka jaka kaba ngi don lang kumne halor jong une u lum. Khublei ïa baroh ki ïa u don burom uba la kham slem ha kane ka thaiñ. Nga te sngewhun eh ai ka burom sha U Blei ba u la pynlah ïa nga ba ngan pyllait por ban ïa don lang ha kaba kum kane ka sngi kaba nga lah ban ong kaba ym pat ju don mynno mynno ruh ha kane ka shnong. Khublei shibun eh ïa phi ka School Managing Committee, ïa phi ki nonghikai, ïa phi ki khynnah skul kiba la ïa wan shakhmat ban organize ïa kane ka jingrakhe pyndonburom. Aw phi ba nyngkong tam jong ka skul jong ngi khamtam eh. Bad nangta ruh, ha ka por ïoh i nonghikai ba dei i Tribon Nongrum bad i Sapsna Suting. Ha kito ki sapot dei na ka daw jong ki ba nga lah ban ïeng haduh mynta, kumne kumba nga long mynta. Khublei shibun eh na bynta jong phi, ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh na bynta jong phi ba phin ïoh ka mat kaba koit ba khiah ba phin long shuh kita ki nongtbeh lynti na bynta jong ngi ba phin long ha ka jingkyrkhu jong U Blei phin long. Hadien ka jingshad jong ki khynnah LP School ngin ïoh pat da ka jingkren na i nonghikai. Ta ka dong ka thaiñ jong ngi. Te nga khot ïa i Father, iba dei i kpa mynsiem jong ngi iwei pa iwei. Ba phi la ïadon lang khamtam ha kane ka sngi ba mynta. Te nga khot ruh ïa i Kong Mary Sha Nongrum. Ita iba dei i khynnah skul jong kane hi ka skul. Ita iba bat beit ïa ka phone naduh mynne sharum shaneng. I dei i Bah Carmel. Iba dei na poh ka social media. Te nga khot ruh ïa phi ba ban shim kine ki jingai kiba rit ki jong ngi. 5 lak tyngka ngan ai sha kane ka skul RCLP jong phi mynta ka sngi. Hangne ba phin tei ïa kata ka building ne ka skul katba phi donkam. Te hynrei kam pat dei ba la kut noh pat. Kane pat ngin sa ïa coordinate bad i secretary jong phi, i Father, nga tharai ba kumno ka long kumno ngam tip. Namar mynta kane sngi ruh ngi dang ïoh ban ïarap kumta ïa ka Holy Cross Higher Secondary School ruh. Tang ba hangne buh shuwa kane ka 5 lak, ngin ïa peit ka long kumno man kumno. Namar ngi sngewthuh shai mynta ka sngi ong ïa phi ha kane ka lympung kaba ngi don, ki don na kiwei kiwei ki skul ruh kiba hap hapoh ka jingpeit jong ka parish hi. Ki nonghikai ki don ne. Kin ong ïa nga sha skul Umsawar phi la ai sha ngi pat phin leh kumno, ngi ruh ngi la dep buh jingthoh. Ki nonghikai ki don hangne katto katne, nga la ïoh pynleh shatu shatu ruh phi. Te hap ban ai lang. Phi la sngewthuh ka scheme jong nga ka long limited, kam dei unlimited. Te dei na kata ka daw nga hap ban bhah lang kumjuh. Tang ba ka jingai jong nga sha ka skul ka dei ba nga kwah ban ïohi ba tang lyngba ka jingnang jingstad kaban rat dyngkhong ïa ngi ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh bad ka jingsahdien. Tang ka jingnang jingstad. I Kong Mary Sha iba dei i host mynta sngi i la kren na khmat jong ngi lang baroh, phi ïohi i long kumno. Mynta i don bad kawei kata kaba ngi tip kata ka NESFAS mo. Katno ha kata ka group, ha kata ka seng kaba la paw bha, ym dei tang ha jylla, ha baroh pyrthei. I mih nangno? Mih na Umsawar. Te ka dei ka burom ong ïa phi ïa ka shnong ba ngin nang sei shuh ïa ki khlur na kane ka skul bad na kane ka thaiñ. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat. Ka long kawei ka skul ba la kynmaw ïa ka jingsdang jong ka skul. Te nga sngewsarong ruh ïa nalor ka Balang Katholik. Man ka jaka ngi leit pynbna ïa ka khubor babha, ngi pyndonkam ïa ka khlei jong ngi ruh. Ka jingngeit ka mih naduh ka dohnud, ka jingnang jingstad mih ha ka khlei jong ngi. Ka skul Umsawar ngi phi lah ban ïohi, baroh lah ban ïohi hangne, ka long ka dak ka shin jong ka kam jong ka balang jong ngi da shisha. Ngi la tei ïa ka ïingmane, ngi don ka skul, lah ban ïohi baroh artylli ki ka kamra lane ka ïing la dait lang baroh artylli, phim don da jingïapher. Bun sien ngi hikai, ngi ngeit, ka jingngeit jong ngi dei ban seisoh ha ka jingim jong ngi. Ym dei ban sahkut tang ha ka jingngeit. Te nga ïeng hangne kum parish priest bad ka secretary jong ka skul. Khot ïa nga ruh i pa mynsiem, nga dang pyrshang kein ban long pa mynsiem. Haduh katno nga la jaw ngam tip shuh tip bha. Tangba katba la nga ngeit ka bor jong U Blei ka la don shibun bha ha kane ka skul jong ngi lyngba ka balang jong ngi hangne ba kyrpang ha kane ka balang shnong Umsawar. RCLP, RCLP, La dap 50 snem mynta ka sngi. RCLP, RCLP, RCLP. La dap 50 snem mynta ka sngi. Ki nonghikai naduh mynshuwa ki dang sah haduh mynta. Ba kin ïateng ïa ka jinghikai ba kan nang kiew kan ïai phyrnai. Ki nonghikai naduh mynshuwa ki dang sah haduh mynta. Ba kin ïateng ïa ka jinghikai ba kan nang kiew kan ïai phyrnai. RCLP, RCLP, RCLP. La dap 50 snem mynta ka sngi. RCLP, RCLP, RCLP. La dap 50 snem mynta ka sngi. Ba peit ïa ka bha ka miat ka dong ka thaiñ jong ngi. Ïa ka skul jong ngi la jot la thai ba phi. Ba peit ïa ka bha ka miat ka dong ka thaiñ jong ngi. Ïa ka skul jong ngi la jot la thai ba phi. RCLP, RCLP, RCLP. La dap 50 snem mynta ka sngi. RCLP, RCLP, RCLP. La dap 50 snem mynta ka sngi. Kane ka skul ruh kaba dang rit, ha ki ïapoh ha ki ïapit. Ban pynleh ka shisha ba ki ïa ïam ki ïa hela. Kane ka skul ruh kaba dang rit, ha ki ïapoh ha ki ïapit. Ban pynleh ka shisha ba ki ïa ïam ki ïa hela. Ngi pynburom ïa phi baroh ba phi la wan kyrkhu kyrdoh. Ngi ïa duwai kan nang bit nang biang ba kan nang kiew ha baroh ki liang. Ngi pynburom ïa phi baroh ba phi la wan kyrkhu kyrdoh. Ngi ïa duwai kan nang bit nang biang ba kan nang kiew ha baroh ki liang. Wai lang kyrdoh, wai lang kyrdoh. RCLP, RCLP, RCLP. La dap 50 snem mynta ka sngi. RCLP, RCLP, RCLP. La dap 50 snem mynta ka sngi. Ki nonghikai naduh mynshuwa ki dang sah haduh mynta. Ba ki ïateng ïa ka jinghikai ba kan nang kiew kan ïai phyrnai. Ngi nang hikai naduh u mynta. Ngi nang sah haduh u mynta. Lada ïa tei ïa ka jinghikai ba kan nang kan ïai phyrnai. RCLP, RCLP, RCLP. Lada 50 snem mynta ka sngi. RCLP, RCLP, RCLP. Lada 50 snem mynta ka sngi. Ba peit ïa ka phai ka miat, ka dong ka thai jong ngi. Ïa ka tur jong ngi, ara jot ka thai ba phi. Ba peit ïa ka phai ka miat, ka dong ka thai jong ngi. Ïa ka tur jong ngi, ara jot ka thai ba phi. Balang kara balang kara. RCLP, RCLP, RCLP. 50 snem mynta ka sngi. RCLP, RCLP, RCLP. 50 snem mynta ka sngi. Ka skul kaba dang rit, ha ka ïa spoh ha ki ïa. Pule ka shisha ba ki ïa ïa ki ïa hela. Ka skul kaba dang rit, ha ka ïa spoh ha ki ïa. Pule ka shisha ba ki ïa ïa ki ïa hela. RCLP, RCLP, RCLP. Lada 50 snem mynta ka sngi. RCLP, RCLP, RCLP. Lada 50 snem mynta ka sngi. Burom ïa phi baroh, ba phi la wan kyrkhu kyrdoh. Ngi la wai ka nongpynbun nongbiang, ba kan nang kiew ha baroh biang. Ngi burom ïa phi baroh, ba phi la wan kyrkhu kyrdoh. Ngi la wai ka nongpynbun nongbiang, ba kan nang kiew ha baroh biang. Walang, walang. RCLP, walang. RCLP, RCLP. Lada 50 snem mynta ka sngi. RCLP, RCLP, RCLP. Lada 50 snem mynta ka sngi.